kublai ya fi baro naga sam shispa khat khandai nyopo ar ni pule gumne ka ain nabata na ka shintur jome ka kham koridor yang ban ya ki hajar lengkhot ka ksiak wat ka rupa baik kumno ki brijongga jutam barem ki ikai ngi sapanga jing koridor jong ka tin jong blai takapor gila suthu nabda ki brio ka ksiak ka long ki ka koridor kideban pulero ka kitab power kalanang bapra de khotshipho kitab job arfusau kitab power lai khatla hadu khatsan kiju kijingi kai pinsa yo hangto te dangi wan cha jutam mathmai ngin sai kibri ku sutu yagane kigan mau sakius deban pulena ka gospel katkum lukas kalanang khat khandai pinsa sakius bri barus pa bha udon ga jingtrang ban yu ya jisu pachisen ba jisu bat sakius kila ya bindu jisu long eu ngan wan shain jumpi muntaga sngi sakius bala mare ula ongumna ya ukandran shiteng na ka spa junga nganai ki baduk bat ladang ala klop yeno ino ngan siu pat sausha kaktien jung utrai bat utrai long kham koridor ban yaga ksiar Fikan mau dari Paisha ki kam jung ki apostol kalanang ka balai Petrus bar Yohanes aba ki lale duai legendu we breva krong or belong ro baduko but da upan pisa Petrus long kom no yo lai sao Petrus long ksiar bar rupa te ngam don re nganai kat ka bangadon Hak kerten jeng Jesus Christ Nazaret to yai